ai boleh pi baro ki bapet ki view ki bakmi ini video kerteng ke batang tam jung Trai jungi bu disgrace but na karben ba hagan ka por ni yo shu ye ni ki jikir khu ki bana ka tin jung Trai ka jing im ka jonga bat ka jopiru kumjo de hagan ka por ba hagan ka khlimat ba mentang ni let ye begini puli sesin biang pat ye ka jinglong ka jing im jong unius im Jehoshaphat kabakaran si pangjong ka way na kitma ka ba ulay simta ya ka balabur ko at ha kaktin ka jong Trai hadin jong kata ka jing pinya siyong ka ka jong news im Jehoshaphat ya lau hon ju bukateng u Jehoram ringkat bat ka bre ka bukateng ka athalaya ka balongkin ka hon ka jong u news im ukasniw tam jong ka hima Israel ka basyatay balong us im Ahab Ahab hadin juga ni lang bola keli ya Jehoshaphat ya ka jingkeli ke balongkum kata ka jing penting kena la ka jing ede jung kini ki arut kalong em ka ba kot ka ba kya ha ka bola ong ya Jehoshaphat men let na em bat nga syakathma ha ramat gilit Jehoshaphat la jubab penting kena ya ka jing la keluar jung ya ka ban let ia kaban ya rap yu ia kaban le ini kathma po ramat gelit de kabong ngalong kumba melong ki breu changa kum ki breu chome bat nyin long lam bat me ha kathma katuk ani shapang jo kani kishnong ramat gilit kani kishnong ramat gilit kadi ka wai na pedeng ki ngritli kita kishnong jakare lani ki city of refuge kami ong aktin pareng bat kabadairu kanong munal ni kanong kanti jang kawai ni kicat Israel kabagerteng kicat Gad kini kisnong jakare kini kisnong ki bau play ai hukum yo Moses ya ka ba un tha ya kini ki khun Israel anda bigla poi shari kanani ka bakin jet kita kin dutuli kisnong ki bolong kin kita kisnong jong jakare na ka banta jong ki khun Israel raja ba ki kumpunyap ya no claim dan ka jing thmu lawan phat chini kisnong ba andala dap ye ka ban bishar pat ye ka kam jiki kila kin jing bakin phai pat chala snong kadek snong ramat gilit ka dan cha kita ki benta jong ka mingi jong ka wa Jordan but kadai ru ka wena ka district ka ba Solomon ula pinpia akapo jong ga Shisha ju but ula boru ya uling sekolah ni yo governor haga ni kisnong kabalong karamot gilit long bahadin jong ga jingkat aliang jong ka hima Israel kani ka snong ka hap sha ka kentot jong ka hima Israel ka ba syate shaneng lane kisha ka northern kingdom of Israel ka hap sha ka te ka benta ka syate jong ki Israel Tika daw ba uli usib Ahab yo where yo usib Jehoshaphat ya ka banit dile thma ya ka ni ka snong ramat gilit ka de na ka daw ba usib Assyria bolong u Ben Hadad ulala kular ya ka bo ai no ni ka snong hadin bo pa jung ula kurop ya ka ne ka jaka namar usib Ahab ula dat ni wile thma teng ni usib Ben Hadad bat ula job yo barakata ka por uni u Ben Hadad ula kular ka bon ai no re u klam ai ni ka daw saya wer ya Jehoshaphat ya ka ban let ya ban let thma ya ka ne ka ri Hara shwa bakin ya let ben mi ya let thma u Jehoshaphat ula ong ha u Ahab bakin ya kerpat shwa na ka tin jong Trai lane ya ka bakin kli shwa ya ka man jong Trai la ka den emiti bakin me let thma kaya bakran chapang jong ka jing pen pao ka jong ublay le de ki start Bible ki wan ra ha ki jing patay ki ki artli kom ka baning kong nilam no ngade kata ka jing pen pao ko bukulum ne ka general revelation ha ka blay pen pao lingba jong ka jing thal ne lingba jong ka marang saudong saukun jongi pat ka ba arpat ide ka ba ni ong kata ka jing pen pao ka ba kerpang ne ka special revelation kaya special revelation kalap menwan lingba jong ka jing ya khalai ne ki lot suya te parang lingba jong uyurem bat utumem nilam ne lingba jong ka jing ipao lingba jong ka jing pasneo lingba jong ka ni jong blai kum hagi kisni ber kom juru lingba jong Jesus Christ ne ka ba kham kan rei ka jing pen pao ka balong kerpang ka jong blai ka testament ka berim ka dai lingba jong ki prophet dan ki no tu lupa dan ma ka daw ba uni usim Jehoshaphat unsa wat ya ka ktin ka jong Trai na kita kinang tu lupa ki jong Trai
anda kum tahu ahap long ba ula lumbi kita kisau spamut kina tu lupa ki jong ba ula kli na kini kisau spamut la ka den em u yi ba ulet ile thmai ka ramat gilit bat kini kisau spamut kina tu lupa kila jubab de ka ba ong tulet kio na ba utraun ano ha ka kti usim Henry Jehoshaphat ula pun pai ketin pat shaus ahap de ka ba ong Hato dan syok mau nong tu lupa bangila ye ka ban kli na ka jingli ka bami hang ne ka long kum no Jehoshaphat ito ba kita ki saus pakmut ki no tu lupa ki dei ki nong tu lupa ki balam ler ni ki bam Shisha lesing lap ong kala bendai namar ba kahima Israel naduk bas dang kala ju pemilin di keban mane blade how ka balong kan ha ka snong battle bat kinong tu lupa barabor jong gane ka hima ka ba hima Israel ka basate kidai kita kiba ya ka ba kin pinbanai kata ka kubor ka ba pinsngob ha betang ya ka download ka jong usim kabakat no tamle ha kapor ka jong Shisha ni usim ahap namar ba ula pin kenrei ta ka jing mane ka blade how ka jong leng ba jo kata jong ka balong kan ka Jezebel let's say kini ki saus pakmut ong katuk ni ki start babel kila bandai ki to kan ki bayang ni ka banyale persya ya Elijah ha kapor ba lele haulum karmal la ngipet na pon ni kong sim gul nong ka ba khatra kini kina tu lupa ki ba long kini ki saus pamut ki kam ba ki tip ya kaman ga jong ublay henry ki kran pat ya ke ba usim ukwa ya ka ba unsngo ya ke ba ublay ukwa ya ki bikin kran usim ahap long ba masdap keli uni Jehoshaphat ula jubab syauda ke boong badan dan seway pat nang tu lupa nrai ula ong ba ngai isi ba pat ya uni nang tu lupa kadau isi ya uni nang tu lupa namar kam jidan ka we ka senru ya ka ba uni tu lupa ba bah lane positive syapang jong ahap ba uni upri bekerteng umikaya ubri ukhon jong emla Andai Jehoshaphat ula ong sya usim ahap hari kurkam ong wat ai ba usim unkren kumta ahap mar kumta long ba ula khot yo ta yunok bat ula aiktin uye ka ba unit khot ya mikaya kat ba maki bro arut ki usim bidang syong ha madan jong ka khadop jong ka Samaria katukan ni syapang jong ka madan Haka NIV Bible kani ka contain madan la tho ka threshing floor laneng lam tin kasi ka jaka syokba kadaw ki syong ha kani ka jaka syokba namar ba ha kitu ki por ki ju mlien manchna ya ka jaka let nyam le rukom ha kum kita ki jaka na ba ki nyau ko dor ya kata ka rep karyang lane ka jingman bha lingba jong ka rep karyang kini ki jaka syok ba kilong ken kita ki jaka ki ba he ba bad hari juga por ki bayar ki bala ye ko ni ikan diang parum dang kata han ki ki jaka ki ba ki pundan kam nalor jong ka jing syok ba de sakui pat ki rugo pundan kam ki pundan kam ye ki jaka syok ba ki por kat ba kita bra ong ki syong ha kata ka badan syok ba long ba kita ki tu lupa ki balam ler kilai tu lupa babha syapang jong ka jikmu jong news ahap dan let thma ye kane karamat kilit wai na ki ba kerteng sedikaya lai la ula thau ila de da ki rengnar ba ula ong shaus kumne wong Trai da ki ne men tor ya ka surya hadu ba kenda do no khot but baru kita ki we pat kina tu lupa kila kubur lang ye kane ka jing tu lupa jong ni sedikaya karkom pendan kam daki tiar haga banya tu lupa ga de ke baki prophet dan ki nang tu lupa jong ka testament ga berim ki ju penmelian ayuk sa kum Jeremiah kum Ezekiel berkiwe pat de bat umtang ki nang tu lupa jong ka testament ga berim han rewat ki nang tu lupa jong ka testament ga thmaru kum prophet Agabus
jingplan kami kareng kadang jingmut pa nama play kareng ha ka Bible barabor ka thol lene ka yeng ya ka bor lene ka power ni yong te pareng haba u sedikaya long ba ula sungai kita kireng bane thulupa umut ba us ip ahap unlet aka bor ben let ye ka ben let persya ya ta us im jong ka Syria bolong ben hadat te anda utau nang lam ktin ula let ye ka ben kindu yung ni u prophet Mikaya belum prophet Shisha jong blai long ba ula kentu yung ni prophet ye ga bon krantang ye ki be dei ka sur jong ki saus pa ngot henry u ni Mikaya ula jubab de ka boong kat ba u Trai u im ye ga ba u blai janga uong ya kata ngan kren Maria poy ni prophet Mikaya unius em aha ula kelisha u de ka boong ko Mikaya ngilet ya le ya ka ramat gelit ne ngimpet uni prophet Mikaya wa juba de gebong tulet kiu batu ban bha ban utran aino ya ka ha kti usem markum ta uni wahab long ba ula pen phaitin shong ni prophet Mikaya da ka ba uong ka no sin bangan pen smai ya me ba men kret hanga re tang ya ta ka ba Shisha ha ka kerteng utrai kajing kali mami hang ne kalong ha ka no kom uni usem ahap uitho ba uni prophet Mikaya kren kat bakum ga Shisha kebawan na ublay ke NIV study Bible kaya to ba kalong ka ba syai kadar ba ka jingjuba ni prophet Mikaya kalong kum ka jingjuba in kalasi ka banglang ang kabamlong Hato lani ka bamlong serious akar kum keren ka jung ba ahap usnu to ya kan ikar kum keren ka jung namar ba kam dei syutang kasin ka beningkong ba uju keren ha kajinglong bam serious ke jong namar kata so angkat nasin bang apin smaya me kat nasin kamu kena dia pergi post lese sya kan kena ha di kurkom iki jing keren ki banding kong jong Mikaya to let kill ba teman bah baru try sa ano ya kakti house iya kita orang keren sa di kurkom piso to ba kam dei ka jing keren ka ba syong kya ka balong serious but ke expression ni lawan ong ni ke jingten pau ya ka terkmat chingi shabar limba jong ka tukur ko kar ko kren itu pa ngim kren ke ke shale se us em a itu ta ba pech ya ka expression jong Mikaya mendola kren itu ke tin dia ba lapin semai ban keren ha ka kerteng jong yawe long Mikaya la keren ya ke wa yo ipau ka baja ha ka bakin japneng bat kane ka jing ipau ka jong ka de ka jing ke ba par jijakot menuru ha ka jing jong no prophet bat kalong ka ba snow pala ba tang ba ka snow pala ande kalong ka ba kla hiu ka ne ka kom ipau ka jong ningkong ula keren sepang ta ka jing ipau ka ba sup ye ka ba snow to ko balang ka jing sakamano jong ki kon Israel namar bamdan nong sharai but mar ya la pen pau ya kata ka jing ipau ka ningkong ahap long la keren shaw ni us em Jehoshaphat ye ka pen Shisha ba ya ka ba uni prophet Mikaya udeng ta kan ubam ju ai kubor ba bha shapang jong uni us em ahap hadin kani long mong Mikaya ula yato ye kani kiji ipau ka bapin par nyang kret lese kita gibi asnyo ba tang kita gibi asnyo wat yenga ya piru komjo ki ba pule ye kani kiji ipau jang hasya ye ga bangan pule ke ba ula ipau namar kata tu snow ye ka ktin Trai ngalayo Trai usyang alor ka ket jangu baru pat ba beneng baro uyeng hajan jangu syaka ktika man jangu bat syaka diang teu Trai ula ong mano uban syukor yu ahab ba undup let kiu bat kelon haramat gilit te we ula ong da kum we pat da kum tai te lawan mi mensem baru la yeng akmat Trai baru ula ong ngan syukor ya
Trai ti ulaong udakumno ute ulaong ngan let me bar ngalong mensem balam ler ha ka sintur ginang thulupa jang baro ute ulaong men syukor bat men laru to let me but to let kumta namar kata te hakmi utrai ulabo yung mensem balam ler ha ka sintur kini ginang thulupa jang me baro baru trai ula kren ya ka basneo chapang jang me dan katuk ni kintin nakani kajing ipau jong ni prophet Mikaya ki balarong hakatop ya kabala ong nani ya kabala khot ki heart saying of the Old Testament nani ki jingkran ki ba jong ka testament ka barim raya ka kapor ngini nekta ya ki babon henry nekta tang ya kani ka way kata kalong uta umsim ubalam ler ubawan ban mi akmat jong kata ka dorbar ka bahagi ki ba kinjab neng ude way ni umsim balam ler ni ude mano ni umsim balam ler harawidai pa kani ka jikli ude mano ni umsim balam ler kilo start Bible ki pen ila ki jong kinya ye kaban ai ki jubab syapang jong ki jingkli dan ki boong la bandai umsim jong ublai ubatre ka kam kum umsim balam ler and rai kan ne ka jing jubab kalong ka ek banga ngamla ye ka bangan pediang belai ngamla ban pediang na marhan ningkong sawel nang bakhasan dekat ka ba arp kundai ka ong ba ka bor ki Israel ni ublai u yawe lamler mun ublai jingi ude bom lamler ten mar kata pin ong ba ude mensiam jong ublai kalong ka jing juba pen ka ba blessing on ka bom sangkun ba ka bom de ka ba arpat dan ki ba ong ba uni umusim balam le ulak bandai kadak ka bayeng ya kadur kadar jong ka bor jong ka jing tok learning yang tin pareng ka symbolic picture of the power of lie hendengan kam soya ha pa ba kini ka jing batai ka balai ka baong ba uni ulak bandai u soitan nani u way na kita kinong bot ini ki agent gijong uni usutan kane ka jing batai ka kham no katalajur namar ka dan ka jing Shisha ka kete gijong blay ba usutan u julet barabor sya ka jaka ka badan u blay kumbangi iha ka kitab jopul nang unikong pat ka nang ka baar ka kitab sekharya ka nang kabalai berkunjuru kita jingkat pal nong bakat ad dekat kemsipo ha ka bau om ba usita kita nong mudoy khamat jong ublai batmit batsi komnu ula iban mudoy lada jabo umyo iban let sya kata kejaka ka badan ublai onom la iban mudoy ngi khamat jong ublai lada umyo ia kata ka jing akses bila mong parang di let sya kata kejaka badan ublai dan sibon ki bajar kata ka perthai ka bamla ban ye il ni lap ang ka perthai jing ki angin ka bangi nyemla ye ka bangin song thu ya menta haba u sedikaya oleh snow ini jikintin ki bala keren dauni u prophet Mikael mula let jan jong u ba ul asit hap na ka nga pu jong bala keren ni dikitin da kanu kalenti mensemu Trai let no nanga ban keren hame kani ka jingkli insult sya u prophet Mikaya but kalong ru kum ka jingpin pa ba way uno tulupa ula belong ubalam ler kum belong kiway pat u Mikaya marsun ya snow ya kini kiteni bela keren keli da uni usidikaya ula jubab de kubong hakmi men sayo kata kasngi haba milet rung banre ilade ha ke kamera kani kemut ba u sedikaya namar ba udai u quote prophet lening lam ongta unong thulupa u ba halot na ka naging thulupa baro jong u ahab lening unong thulupa ka ying bisha jong ahab hakaway kismi on sa petri na kita ki way pat ginaw lupa jung o ahap at kumjur na kalonging kalongsen ga jung namar ba kila sakhi ba ga jingit lupa ga jung kalong kabalam ler
Usem ahap mas ya snyo ini kita laong baula pakem no ya umikaya nomor ka disubitar ka jugu pada baula pakem baula keren sarong ya ka ba uns let ya beli let kama ba uns wan pai pa ka besok ni umikaya ong ba la raja ba mi wan pai ka besok utrai shim la keren ling ba jama hadin jong kata ka jinsha kamu jong mikaya bajing sunset bendi ke jong long bakini ki sem berongot kila yami i ke banyak letma ya kan ke senong ramat gilit but wahab ula ong show ni usem Jehoshaphat ba on penper la ne on disguise le ka po ba ulet ye ke ban nyale ye ka thama kani ka bomot ba unnum riam ya ka riam em ke jong nama ni kadau babu ba kita kinong shon ki jong news ahap ahmun ba ki i u Jehoshaphat kidang perhat kidang mut baudai u se ahap berkumta ki le persya ayu hane ka bakado anda haba kilai iba dei us ahap kumta ki la kenno ye ke tebe ye ban yo penyap ye u kacing ni ke bami hang ni kalong balai u ahap open pair de haba ulet ye ka banyele thama persya ya open hadat hadu ba ulabo ya Jehoshaphat hatmir jong ka jinyam the lightly gijing juba shapang jong kane ka jingkeli bat kini barok lightly kilong gi basong nia sudah ka baningkong kalak bendai namar ba wahab ulong ubabat ya kedan ke bahalot jong kata gajingnya te jutang aneka alliance kimiong ken pareng namar uta ubalong halo ula ye kebon ai ke command sekita kiwe pat nang ta ke baar ahab utmu lese berpundan kam ya Jehoshaphat kom uta sok pedung lani kom uta ubet miong ken pareng nang ye ke ba unum yap bat ke balai lese kelak bendai kene bat ka ba nga kham sumlo mesim kalam de namar ba blek usem ahap ushipting ya ka jing thu lupa ka jong uni umikaya yo bakalong shisha ha ka hima Assyria hakipor wa inshallah ba habadan ka no ka jing maham ka basnio persya usem lawa ki ji pen ki ji bujlino ya usem da usem ubam shisha ka po ka jing le nyam le kom kanang ba usem ba shisha on yap no utukin umus usem ubam de ba shisha ba layat ni ba ka le nyam le kom harai wat la ahab Allah persyang kita kilat kilintikom no ba ba numpun orlong shisha ya kata gajing itu lupa jong umikaya harai ka bakado lat na gaji shisha ni ke ketin jong blek bala keren ling ba jong umikaya long ba we usipai ula shuwet ya karante komba pada lumbeneng lene komba set pathar uta uknam long ba ula dei haka met jong wahab napneng jong jitindat jong kata jong kita ki sakti ya pom ki jong o markum ta ula ong ha khashwan lane hauta unong nya ye ke kali ya pom but ula ketuyu ye ko nya lamno ya una pat ba namar ba ula min saujur wala ula min saujur hande ula persi ula kedar kat bala ye ko nyelek persya itu jinong shun ki jong ha do shwai ke bersep kesni hande shwai ke bersep kesni long ba news ahab o layap no o Jehoshaphat adin jekani long ba o la let no salasnong but maria poi o nong ye ne no o siel ne nong tu lupa belong jehu la wani ke barikan do you but o ne o jehu la krantik shauni o sem Jehoshaphat dagini kiten hato medai banyarap ye ki baman bat ban kita ki basyun ya utrai namarkan ye ka jimbitar utrai ka dan halor jame la komtaru dan ki babha ki bala shem hame ha ka ba mela penduno ya ki ashira nagari bat mela thau ya la ka donut banwa ya ublai ka jingikai na kamta janga chapil ne ka lesson na ka benta chungi dan cibun ke jingkai ke bangilai ke bangin shim na kane
ka jinglet ile thma ka jong u Ahab bat u Jehoshaphat Persha ya us im jak Syria Trai an wala ma pitangi kene kawai takalong lano what le mele kum ba pikwa tip e ka man ka jong blai bat kum ju kum ba pikwa ben ya ka man jong blai re ka bakat do him shimje ye ka ban ko ngo pat ya kata kaman ke jong blai u Jehoshaphat utip yang begitu kisah spamot ki bawan ni kemai tu lupa ka sen ke beningkong kidai kan kita kini tu lupa ki bamkran ni kaman ke jong yawe hari menta anda lawan uta u prophet u Shisha u bakran ya kaman ke jong u blai u belong u mikaya long ba u klam shimsha skor pat ya u klam snap ya u la let ban ya kaban ya rap ya usim Ahab ya bini Persya ya usim ben harak ada ba labo ya hatme jaga jinjap teka jikni kalau balai ba udang keli Hato dan syok ma unang tu lupa jung Trai kane kadai kawai ru ka jinglong ka baju kan rai ba hai itu ya emrew blay kumbalong u Jehoshaphat kane gari ka baca ki beriau jong Trai kini kisni ke bangenta ki ye ke ban kwa ke ban tip ke man ke jong blai ki ye ke ban kwa ke ban ya ke ban jong blai ke bakado kim shimle kumba ki kwa kat no sen coba kini ki banget hau Kristus kia khot ya kini ki nong sharai po jang ka balang ye ka ban ajing kai ki ye ka ban tip ye ka lenti ye ka man ke jong Trai ha ka jing ke jong ki hare ka bakado ka shilong tang ka jing sulok ka ba klempoi sha kata ka jing ko mu ye ke ka ba laya sulok pa ki kat ba kum ka ktin ke jong Trai kene ri bajakan rai ba hakini kisngi ke bamenta teka jingli balai bakin boy bakin kongo ya ke ba lakadau la pen i kikat bakum kaman ke jong Trai ke bangisham ha ke ktin ke jong balai kat abaro se kala ande hagani korkom ko bolong yo news im Jehoshaphat kaka kalong nomar ka jing tunhun ka jongki ya ka jing snow brio ka jongki u Jehoshaphat balai ba shimjet ya ka ban snap ya uni u prophet u Shisha jong balai kalam de nomar ba uni u Ahab u de u kathau jong khun jong u te kum no benta un ong nganum let ya ka ban nyele ka kata e snow jong o dan gipo namar ba kakta ye dik snow go jenga jengpi ni landet ye ka bangin le ye ka man ke jong ble ka chingin ka jong ni akan tu ye pi ngai bar ngai wer pi ba pun slori pi hari ka po wat per tu bo ye ka jinglong ka jing em go jong ni o sim Jehoshaphat ha ka di ka benta namar ba ha ka bakado kan bo ye pi hat mir jaka jingyap komba labo Ahab ya usim Jehoshaphat angit ba kane ka jingkai galam ka jingkar khu na ta champi tu ublai ukur khu yepi adwa ni ka por ni ayo e me atwa ngri ka por ye ka bingi yo ye ka ni ka jingkai ka ba kran chapang jeng ka jinglong ka jing em jong ni usim Jehoshaphat Trai ulong usim ubari ublai ubakwa ye ka bantip ye ka mon ka jame hara ka bakado atrabi andalawan uta u prophet u Shisha u yato ikaman ka jame u klamshim lapin kongu ila de pat hagata play hagani ka por ka bamenta ngatwain na kamta ila de ngatwain kumju na kamta jikin kimin sen di bapet di bakmi ya kan ka jinghikai ya rap ikikin ko Trai ke ya ka yangilang baro ya ka bangin pertobo ya ni ka jingle ka jom ni u Jehoshaphat ban chukwa tep hare ban ko mu pat ngai ti shame Trai ke minum enok min shim min ai tin ko Trai hangi ka minsim jaga jing shepham ye ka ban kongo ye ka jing hikai jong ka ktin ka jang mai at wain ko Trai ye kini ke bar ake kerteng jong Jesus na mentab chiti ke bam je gut amen
long mola kerkui ke kerteng ke jong tura jing Jesus Christ to ngi sai kindu pada aku pada kapor dan mentam siti bam cut teng kerkui ke kerteng jong Jesus. Amen.